Hello dear viewers. Ngakuak man keren ya vi. Hak ni ka step. Ya ka por jong ka jing mi pat. Ka por kadang step ha kadang san hat lai minute. Ban akuak man ya thu ya vi. Bakom ki kristan ki basisang akuak ban keli ya vi. Hatung hilayo mat ni em. Ya ka ni ka bor jong ka jing mi pat. Vi ka Bible ka ka ba tho ha ka Bible. Kamdai ka pasu tho historically lani bangin puli ka Bible kum ka kot history lani kum ka kot puriskam bon nangi ki kristan ngani thu ipini puli ya ka Bible tang kum ka kot history bangin yo ya thu khana hajing seng bangin yo banya debate la tho ya kani tin jong blai kanau ha ka Timothy lai khan riu ka ong nok ka tin jong blai baro all scripture ni ka tin jong blai baro kalong ka bala persat men sim dau blai hallelujah ha tin ko tio nustos lani ka bala persat lani ha tin parang ki ong god breathed lani da ha pun kala kasi kalong ka bala persat men sim dau blai mut kalong ka ba im kani kalong ka ba im barawa ka im ka ajing im yo bri kani kam dai mangai su pule tang ban rau ke jing mutin purkhat roi ban kata ke jing em jongi tinga kwa ban kuran fi sapang ka bor jong ka jing patru ka dai ha bala tho ka ni ka kan tin jong blai fi ma kwa ban thu fi ba ki brio jong ka perthai ki Greek philosophers ki kuran ya kata ka jing sisa roi kimla ban demonstrate ya ka jing sisa roi ka Bible ka ngai ka thu ka bau Jesus Christ ulang ka jing sisa uang hi mangangalong ka jing sisa ang kalenti ka jing em I'm the way the truth and the life along kata kalenti ka jing sisa bat ka jing em uang along ka jing mi pat ru hinga kwa ban kran sa pang ka jing mi pat mut ka dan bor ba ka jing mi pat nuksangan pen i yefi bahaba u Jesus Christ ulat sya Lazarus belayap lasa sau ngi sau mit kala ot Shwa ba unlet shka jingyap Jesus Christ kwa ban demonstrate ba udan ka bor ban pen mi pat lagi brio na kibayap bat ule kum no ula pen mi pat yu Lazarus na kibayap lada ka day yang ngiru kinang buot jung Jesus Christ bangin yo ya ka bor jung ka jing mi pat kani kalong ka badan kam hanamar ka ka jing kermen ka jongi kamlong ha kani ka do jongi sisin ka singi min sayap na kani hanrai ngingat bang en sa pen mi pat yangi ka jing kermen jongi belai hau belai mdai baka kot no tang ni aka slapar thai ne bangi suyap no pi ka dan ka ding ka dujak bat ka beneng bat ngi dan kata ka jing kermen ban sa pen mi pat ya ni ka mat jongi dengan kuat ban keli piwai atau pila mat mo ne em ya kan ka bor jong ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ni ban experience ya ka Bible la tho am tang bangin sipuli droi bangin experience ya kata ka bor jong belai pila experience ka jing keli ka baning kong ka jing ka kidak tiba pila mat ya ka jing mi pat kalong pi habau Jesus Christ ulit ban sya ka ding fana Calvary ban syak na mentagi pop jongi jonga jong pi kading na Calvary latap u bau la mi pat aka singa balai pol ong lada klam mi pen mi pat yo Jesus Christ lada u Jesus Christ klam mi pat lagi bajam ngidang sakut ha kita ki pop jongi ngidang sakut ha kita ki pop jongi tin jong blai ko ong hanrei namar bala pen mi pat jongu ngilak lapan kesan ngila la lut na kata ka pop tigadak ka baning kong sebab hiyo ya bor jong jing mi pat para banget atu pila la lut ne lagi pop pi ong ada Kristan pi ong alet jingeseng pi ong alet Sunday school pi ong ada no hikai Sunday school pi ong ada u pastor pi ong ada u evangelist pi ong ada u prophet na we ka jingkeli ka mi ta kalong how to lada pila dan ya ka bor jong jing mi pat pila la lut ne em na ka jinglong marau ya ka pop hot nyimpat janai hanrei kelalai lut nem nak tu jing sate marau haka pop ni hapan keli kata koi oh para banget ngakan mau haba man syang empat mat dengan ke bor jong jing mi pat ngayak sat bad kata ka pop ngayak sat na wi ka sngi shi ka wi ka sngi ka bor la di
Wat lang ala kamba lang Kristen ring am sim la lu re hadien banga experience ya kan ga bor jong jing mi pat no fingai ngayak sat men sho ber jing syaptin ban keren ya ka tin jong blai ru hadien banga la lu ni ti pop kadang dan hi khandet ka jing te ban plai ka e ga bau blai la le re ha banga ma ya kan ga bor jong jing mi pat nga keren da ka bor ka jong men sim blai ubala pen mi pat yo Jesus Christ lagi bayar Malak man ong ngayang ni dia ka jing ai jong Jesus Christ bat bang amat ya kata ka bor jong jing ni pat na kuran fi parang TV dan kam ban lat lu na ka jing sha te mram ka pop ki habits ki sinful habits ni gitu ki jing lien ki basni kala man long ka jing khuslai kala man long bay keren sni ki brio kala man long ki pop aurea kala man long ka pop fi pa iklim jaklia kala man long ka pop jong masturbation kala man long ka pop ka ba manong fi ka ba pi ko arha ka ban long ka pop jong kanu ka balong negative ka jing em jong pi me experience ya ka jing like lot ka ba Jesus Christ namar pimpat experience le se ka bor jong ka jing pat ka ba ar la da pi experience ya ka bor jong ka jing mi pat pindan ya ka bor jong ka jing duai ka ba bang hau Jesus Christ ndai ka ba shuduai thang di ni kishen tur hanroi kadan ka bor apa piduai kadan ka ikhtiar hafi kadan ka bor jauh men sim khut namar be men sim khut bala pen mi pat yo Jesus Christ na kibaya haleluya pidan ka bor sakawai pat pidan ka bor man puli ya ka tin jauh belai bagan ka tin jauh belai namar ba fila dan ka bor cuba jing mi pat kadan ka jing em yo fi bat kan ka dai ka bala persak men sim jauh belai bat bau men sim hapo jong fi la em nong ka men sim fi la em pi da terang ban bam ya kan ka tin jauh belai bagan ka tin jauh belai ai bor ya fi Ongi haban experience lupa ya ka bor jong ka jing mi pat lada dai bah kata ka sngi ublai un pen kelador gi mat jengi bad un pen mi pat jengi na kan ka mat jengi ka barang sno man pen kelador ini para banget Jesus Kristus ong lupa wong ba khendiat gi ban net gi ban yo sya kata ka jing mi pat khendiat gi ban yo ban hacha sebenang namar ba kim experience yo Jesus Christ ka Bible ka Quran siya pang kata ka jing im Kristen ka bada ka jing ka lifestyle kamday tak intellectual kamday ka ritual bangi siya la jing seng kamday ka lifestyle ka everyday lifestyle hatu ni don na em ya kata ka bor jing ka jing mi pat ka man la kasngi ni it ni kende na manisya mi Jesus Christ. Oh, hallelujah. Ni dan em ka jing kemen belai. Lara film pat mat ya kan ga bor jong ka jing mi pat. Ya kwa wan ya thu ifi. Ba ka Bible karan ki principles. Pim shula ban shumi ban experience ya ka bor jong ka jing mi pat kum tu pidan kam ya ka tin jong belai ban tep. Ya kan ga tin jong belai la tho. Ba kadan ki principles. Kidan ki principles kin hongrim. Kabaning kam ba fin mat ya kata ka bor jong ka jing mi pat. We have encounter ba uni Jesus Christ. We Jesus Christ haba udan bat kisenran. Uang kadai yang abangan let no bau tahu nong pentingan unsawan. Utau nong pentingan umam mensim bakut. Bau tahu nong pentingan umam mensim bakut ulek no un penikan do. Iya ka pop jong ka pertai. Hato bafin yo mat ya kata ka bor jong ka jing mi pat. Lapen ya kan do ne am fi bat kita ki pop. Ne fi sulong reuniam ngakuran bat ni. Lada fi long tanggur reuniam fi sulong let jing wan jing seng. Kakut hangta hanrai lada dai ba pin mat ka bo jing jing pat umen sim ba khot ka ba tin jong blek on wan pan kan do will reprove the world of sin un pan kan do ya ki pop jong nga jong fi ki ba bangi ngau thu bangi ba lada pin pat kapat fi kadan kata ka pop bahap ban kala ka bomot syua ba pin mat ya ka bo jong jing mi pat dan kam ban kala ka bomot umen sim boleh upen ya kan do ba fin kala ka bomot kala ka bomot ban pai no ni kiti pop kata ka jing sedang ban ngau thu ba em nga kwa ban mi no na ka ni ka jing yap na mar ka pop ka bainong jong ka pop kalong ka jing yap la da bidang syate sa khuma ka pop agi sai kom jang pop compare la bidai we kan sawan ra ya ka jing yap ka bam jukut
Dan kaman kala ka bamot Jesus Christ. Wan segi beri wanyala ya ka jing kala ka bamot upa sya yo yo anis nong pen baptis bakin pen bet bakin pai no shu bakin le ya ka jing kala ka bamot pulien ka gospel Markus kal nong ka banding kong ka ba ar ka balai kabasang basan ka kren siya pang uyo anis bawelap siya pang ka jingkla ka bamot u Jesus Christ hagat kat ka bakatsan jang gospel Markus wang ka hima jang belai ka jantu fin kala ka bamot bat ngat ya ka gospel ba fin lat lut na kini ka pop on fi ka batte ya fi ba fin no experience ya ka bor jang jing pat piran kaman kala ka bamot piran kamban apply gitu pop pi hapo the gospel Yohanes of gospel Markus gitu gibawan banlet ban baptis Yohanes kidaya plano igi pop ka proverbs arpo arpo pra lai ka kran cita ka ong utawa buri ka pop unaman banro utawa plabat i no un syam ka jingis nai dan kam shoi pi pan kala ka bamut bat nget ka gospel ka bade Jesus Christ ban khut ya kata ka pop ban sat khut ya senam jong Jesus Christ bat ba fin mat ya ka jing pat kam kut tang kata tong ni alet syaka shiti si nong rom kal nong ban rio ba fi dan kam ban yap syai gitu gi pop ka jing kala ka bomot fi yap syai gitu gi pop fi dan kam ban yap syua ba fin mi pat syua ba usambay nong fi syua ba usambay habatung syaka khandau syua ba un seiso nong syua un im udan kam ban yap kadang kami upat ya kan natural surrounding pet ya ka baja ka saudong saukun kile emno kinokra kitab yo tu sembai ubala terkhong ubala yap kitab syaka khandau hadin ba ula yap dan kaman tap yo tu sembai syapa ka khandau ba un mi pat dan kaman ai bun mi pat bun segi so Jesus Christ kong tawong lamda usambai uhap na khandau unum seiso kadang kami yang ai fi ban yap no iki pop ha jing kala momot fi dan kaman plai iki pop man nget au Jesus Christ man no iki pop but ban let tap ya fi but ban let tap ya fi iki iki pop di fi yap dan kaman tap ya kata ko utung kata ka jing tap kadai haba filet syak jong ka jing pen baptis haga kerteng jong Jesus Christ ba filet ban yap ba Jesus Christ ban tap na ba Jesus Christ ban haba saya fi na fin yo ya kata ka bor jong ka jing mi pat pa yo pi mga syukran na gishin turli ba nga bias ya kanina tin jong blay hatu pila mat ne ngani fi shulong tang ba syuklim ba fi de Kristan pila yo la lut ne mi pop tong ini puli nak tinjong blay siti sinong room ladap pi kadaya pi ban yap kadaya pi ban mipat but Jesus Christ man experience siti sinong room kal nang ban riu khat ban kong hadu ban riu ong ayu pat tingin ni ngini ne hakata ka pop bakata ka jing ai kanang yo roy belin o sibon ki Kristan ki ong tinga mga day Kristan roy kim yo like lut na ka pop manang pi isate sa khom andre pol ong ni ka jing ai hatu ngini ne sa kita ki pop ka jing ai jong ka jing ai hatu ngini ne sa kita ki pop ka jing ai jong blay kanang yo roy belin hat baru pol ong kumno wong kum ta mangi ki balayap ya ka pop kumno ngendang yai im syu aka pilayap ne ya ka pop meno piap ya ka pop lada pi kali menta bakshan kumno ngan yap ki pop ampat yap kumno ngan yap ki pop akwa ban yap no ki pop ngala ong menegal bening kong kadai ka jing kala ka bomot ka banget ha gospel baka ar kadai ka jing pen baptis ban khat ka balai wong kum ta mangi balayap kum no ngindang ye im syu aka khat ka balai ong ni phim ju tip bakat kibanangi ya kibalayo pen baptizo ban pengam ho Jesus Christ kat bagi balayo kat kibanangi kibalayo pen baptis ya Christ Jisula pen baptis yang ikan syakataka jingyak jong khat ka basau namar katakan bala tap lam yangi bat bala tap lam yangi bat daka jing pen baptis ya kataka jingyak jong kat kumbala pen mi pat kat bakola kum mi pat Jesus Christ haba ulat syaka jing tap syam sakut tu la pen mi pat bat ya piru adin bapi kala ka bomot bat nget sisa om dai kitang ka basulet baptis ndre pila kala ka bomot na gitu ki pop la pila nget syau Jesus Christ pidan kamban tap ya fi dan kamban pen mi pat ya fi apa sain kawan ka bor jong men sim khut nang ta ka ego
Namar katakan la petap lam yang ibat u dah jing pen baptis ya kata jing yap jong bakat kumbala pen mi pat yo kures naki bayap dah ka buram ka jong ukupa kum ta ngiru ngin ya ha ka jing thamai ka jing em kanwan ka jing thamai ka jing em jong fi kin sa ha no gitu gi pop no fi gitu gi ai jing mlen gi bas ni la da pi la ka jingat ka basisha an sa tap no itu gi Egypt hapo ka duriau basaun sa tap no itu gi pop jong fi gi jing mlen bas ni Haga jong jing pen baptis haga kerteng jong Jesus Christ. Kalau dekat kebasan, kau mana namar ladala penyap sap lamingi haga jing seriem kata ka jing yap jong kum taru ngin yo long haga kata ka jing seriem ka jing mi pat jong nama la penyap sap lingi hawa ngilat. Dah ka jingat Katkat ka banri ko ang bangi datip ya kan lasa nar lambat ya ubrio batem manjungi pidan uai pu uai bampat kala ka bamut uai pu uai bampat nyat siau Jesus Christ ubasungat tang hakakli ka jabi eng am dak dok nut am dak jing terang ban kala ka bamut sisa am dak jing nyat sisa ban let sika jing jing pen baptis udang dan yo brio bateman bat tu brio bateman open laptop si pen laptop rei habala sanar u nam hakajing kala mut bat ka jing pen baptis sika jing yap sika jing tap sika jing mi pat Jesus Christ sanar itu beri teman bat pinyo lak lut am tak kata kong kumno bangi da tip khat banri sel pulihi juga siti nong room nong banri bangi da tip ya ni bala sanar lembat yu bat u ya ubri teman jungi banda yo penjot no ya mat jong kapap kenang bangin om long merau syu kata kapap bun si diberi ong long merau sing long merau kapap let dua let puli kat ba dan gajing let lut mang pi dan kamban penjat no itu kan mat jong pop haka em jom jing yes pindah puli naka bible baro haka kam ki apostol fi ikat ki balai nget okres la pen baptis kat ki bala kelah mamut la le ya kata ni mialap syu ika jing sisa pi puli haduk ka second century puli ka church history haka second century ru uno bala nget ilet syu kan jong jing baptis kaya snok lang ya snok lang para banget am tang kata bidan ki beriu kumno bafin maintain pat ya kata ka jing penem pila yok ha arsin ta pila kala ka bamut andre pi maintain em ya kata ka bor jong ka jing pat pi dan ki beriu nang ka dan ki beriu ki bala amat ya ka jing ha arsin ki bala khana ka bat no men sin pat kalong tek yo Jesus Christ uwan ha ka do tang bai u la pun do men sin em la khana em fi do men sin kaba ar Jesus Christ tu wat laum dan pop ulet ban pen kongo ban kop ya hak jong blay la let ka Jordan ban pen baptis udu ino yo anis nong pen baptis bat ka bleng ka pli baulawan umen sim khut kaba ar pila yo pediang ne em yo men sim khut hadin ban pen baptis fi ho pila yo pediang ne em kat kombo petras uang tu fin kala ka bumut ka ar lai pupra kam ki apostol ar lai pupra tu fin kala ka bumut bat on yo pen baptis fi wei buai ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma pi pop bat fin yo diang ya ka jing ai men sim khut fi dan em yo men sim khut la pen baptis em fi men sim khut bat pi ai pen dap nem do men sim khut ban sanar fi ka jing sanar ka sedang ha ka jing kala ka bamut bat ka jing pen baptis ndrai kam kot tang kata pi pesan em da ka tin jong blai ne pi sakut aju dan ki bala khapat kilet pai biang sa ka pri kila lat lu tena ka pop Henry kile kumno kim sut nyau la ka jong ka jing em kim sut nyau la ka jong jing em kim tre ban testa kan ka tin jong blai ban kidang khlong kidang long tang itu khlong mana fi ki kwa ban le khlan kim le chak tin jong blai kim dan ka jing shakri ka bap sa da ka tin jong blai ki sedang ban le hi ki ai de ki so khlan ka bor de wat usut tan yo biang itu khlong man yu Henry ni dan kaman pesai ke din ba unsan untuk beri wa syapo dan kami akan ikutin jong blai dan ki beri ki syukwa baik ban syupha bu ti baik ki pastor la dap kala ka bamut jaka ban syong ban duai ban step ban puli ikutin jong blai ban penlien ki penlong blai pen man ki beri jong blai let kata ka jaka ba bakin yo ban pendap om tiang ka ba bakala ka tu pendap pol wujud pol om no to pin pendap mun sim khot city si Ephesus kal nang ba san khat ba pra to fin pendap mun sim khot um no fin pendap mun sim khot la film le practical ban puli ni tin jong blai fi penlong blai man hi brio film syong ha ka kejat jong blai abang mun sim khot la pun kendet fi si baji ar baji lai baji sa baji film tre fi ai lat ya ka do kum no pin yo ya ka bor jong ka jing mi pat fi pol chi nang Filipi wang work out your own salvation to try pendap ya ta ka jing
apen dah kaba shifting with trembling and fear. Dah kaba fitip knowing that it is God who works inside you. Bila dan ya kata jing pen piri ban ya trailam. Om dei ban syusyong jaitu ban syusyong jasbe. Finan kaman penyak try wat apostol Paul la dekat apostol Paul balai isi pun kijing itu pa wat pa ya kanong rem jong tin jong blai wong apen yap ya ka pop malasi ba finyo ya ka bor jong jing mi pat dan kamban sanar pana ya ka pop jing malasi. Pidan kamban kan mau ya ban king no ya jingking atyar ban kan mau ya kata sti jong jing penem the helmet of salvation ban kan mau ya kata ya jing dakhli jong jing penem kamat kumno bapin kan mau bapil alit tap youtuber buat teman bapin dai su ban kum tu beri barim jadi man pen thamai jing berkat pi ka tu pol na ka shiti skin hong rom kal nang khata wam tu pin IT no ya lagi kejap lagi mat jo fi kum ki jing kenya ubi ki ba ki balong ka tong ini pulih kabalong kata ka jing ubi ka jing syakri blay ka basisha to shiti nong room nong bakatar akani uni pol ukran yakini nong room ki bala adap karsin ki bala adap kala ka pamod ki bala adap penbaptis ki bala adap mipat bojis kures mo bala yo ya kata ka bor jang mipat kot tak tahu wang kumno thot ka haba ningkong bat ka ar shiti nong room nong bakatar namar kata nga kerpat ya pi ko para banget na kita kijing isnai kijong ublay fila yo mat kijing isnai jong ublay kumba fi kala ka bumot fila let jing baptis fila mat kijing isublay pidi ban le no wang ban IT no ikimet jong fi kum ka jing kenya ba ba khu ba pen so ba ya ublay ka ba long ken ka jing syakri ka ba kenja ban sim jong fi pile hadien bala kapat ya fi IT ni ya met jong fi ban let kum ka jing kenya ubi jo ublay kum no ban let ban dam kho siu ban duai ban choi ka jong ublay kay ka baar kong kong gat ka baar kong batu wat panya seriem ringkat yang dia bakal ka pertai henry itu pedapan kelador no ya la di kan dak jing pantamai ya ka jing mut jong fi kanang ba fin yo tip ka ba kum no kalong kamon ka jong blay ka ba bat ka ba pen so bat ka ba janai di hadien kata pilet ne ban testa ban puli ka tin jong blai pilet ne ban pen thamai da kan ka tin jong blai ki jingmut jing perkhat pi psan ya ka tin jong blai ya la di da ka tin jong blai pilet ne chi jing duai para banget la da pimle unta pinom yo mat kan ka bor pimla ban meng tin kan ka bor jong jing mi pat la da pi jaitu pol tho ang ne riu apostol wi tho ang miap ban penyap ya mat ni pi dan ka ha ka jing duai pi penyap tran no ya kan ka mat kim min sim bang kim yo ban syongsa apa ka do no jong pi kim yo ban yo rong tu sen beteman la mi sabar usnang ban pen choi yang pi ngre pi dan ka white lam jong man sim ka long ka tien jong blai fi mat ye tu jing choi bat le hang tang ong pi experience ka bor jong jing pat ka ba ar anda pi la san haba pi dan ye ka bor jong jing pat pi let ne man yalap gospel ki wei pi let ne man yalap gospel ne pi suhun no man syang di kan salib no ading pilih banyak kenduk ni mesti beri ulai banyak syakri lang kong banyak penraham banyak lap yang gospel baka borjong ajing pat kanang yai pau fi kadang kamban penkun kong eu Jesus Christ kat kong gospel Matius arpu pra kanang ka arpu pra kanai arpu ka ikhtiar la ai ka bor ka ikhtiar bor la ai Jesus Christ tu khelek no bayalap yang gospel dapat long senrani gibri dapat baptis iki Haka kertang kupa jong kupa khut men sim khut dah hikai ki bakin sumar ya ki hukum ka ba uji su la ong bat uangan long lem rengkat ma pia do bawai no pertai pile ne mi kini pi bot ne mi ka principle jong bible kata ngan point biang ni fi no pi be brai ne mi ka jing khut jong boleh kata pet ban bapin yo ya kata jing mi pat ba uji su kristus doan pila kala ka bamut em ka banikong pila kala ka bamut em pila nget em ha gospel ada pen baptis ne mi fi kerteng jong Jesus Christ men tap na iki pop yang fi bapin mi pat ka balai pi psan em ka basau pi psan em da ka tin jong blai pi psan em pi shong em pi pendap em do men sim khut apa pen baptis fi men sim khut pi psan em pi le kita ka basan kalong pi le em manialap yang gospel shi wai pi le em pen duai bri ban bo ti jong pi ga pangkin yok kya diskus gospel markas kan real kan nyawa kini ki dakin buat ita ki banget kin keren pat di telit ki be no iksu ya kertang jonga kin ya keren di ki pat ki telit
kinya rai sen kinya lar tham kin di kin uno ba pen sni kan ampan sni kin bu ya ki ti ha ba pang kin yok ya phile ne mi kan ka commission ko jong Jesus Christ sham la bu ngai pi ban shulet Bible study ban shu shong hi ti sau kan ro rai ha bangila experience ni ka bo jong jing mi pat pindan ka ikhtiar namar ka hima jong ble kalong ha ka bor om tang hi kentin pi yok ya ne gi bri ha pi bu ya ti jong pi yok ya ne pi experience ne kata pi let em practically ban let ta pi long em senran jo Jesus Christ de kita kan ki brio ki bahabo Jesus Christ on sa penmi pat iki kin sayo ya kata ka jing mi pat mana pi amdai ki basyong jaitu amdai ki basakut na kapap amdai ki lukewarm Christians lain kita ki balang shoes para banget ya kerana ka jing sisya kan apa baka jing yap jong Jesus Christ sa kading na Calvary baka jing mi pat jong kam dai tangga historical ka dai ka experiential pilihan experience yo Jesus Christ sa jing em jong pi yero try tong ini duai in pen ko no try Jesus ngada duai kini ki bapet ka YouTube try let's say dan apa jong ki bampat dep ka arsin khot iki bakin kala ka bamut no kin kala ka bamut no kin nget no gospel kin yo no ban kha arsin ki ban pen baptis kateng jong Jesus Christ bakin yo no ban mi pat ban mi try ban tep no itu ki pop ki ban pen jot no itu busan berteman beri berteman try Jesus ngada duai kin try bakan ka jing tak kanan ka revival ka ba try duai na mata gitu ki balak dep ka arsin rei try Jesus bakodor ki jaitu kon puli itin jong ada duai try Jesus bakodor bakin dap no do men sim ku kin try Jesus bakin dan ka jing lat lut Jesus Christ bagian sedang dok pan kongo yang aktin jong mi try ban puli ban pusan bat try jisu ban recap aktin jong mi try dok lut bakin pendan kam ya bagian let no ban try ban let yalap gospel gin long ki senran jong jisu Christ try bagian up here gumba u Petrus omangi bat pual uyang bagian up here yang kata jingwan jong jisu Christ haleluya haleluya teng jong jisu Christ ban Nazareth amen dan like share but subscribe ini video pada hit itu notification button. Hallelujah.